Batisi TV, lawan Rashipi daka Frank Yamaha, dan Maxi Sports Scooter Aerox 155. Ringkat baka net foodish, ordar mapi, nginwan ramani, hakir dobyeng jompi. Ngiptip ringkat pun mengilap iki messages ba, kita akan taken. Kita ba, haka message ka ba ngilap kalau ba kita, oh mobile dong chat. Ngilap ba kita ki Kakong Pelsis Naitang kabalong kanong Kersyan jong u Martin M Danggo u kertong bala tiket daka National People's Party banyak hun na Ranikor constituency ha ka election syaka yeng dor bar thaw an ke jila ka Banselong ha ka arpenyo trek urempang aracara pulai kalakam bala lam ha ka WhatsApp group jong ka NPP state unit baka don ke jinge selah pedeng kinoyalam jong ka NPP ban Pynjop biang ya u kertong jong ka United Democratic Party ba Pius Marweiñ ha ka jinge kran bat unong lum khobor jong ka Batisi TV ha ka lai photrek ko lalingkot araja pulai ka kong pelsi kalakam ba dailing ba ka jinglap ya ki SMS ha ka WhatsApp group jong ka NPP state unit ba ka don ka jinge kran ba ka NPP kan maila satiayo kertong na jong u Martin M Danggo ban job Henry ban Kersyan pura be yo ba Pius Marweiñ ba unyo ya ka jingjop ka wadan brom kadon ka jingbam ya daya sutho jingmut tham hapleng ka jinga day jongi ki NPP Danggo na ka Ranikor block but ki we are na poka ki state leader jong ka NPP namar sa ko weiru ni rayo ya ka proof ba na don we are don ki ba ki state leader ki bala ngila kache ki message ba ki tho ba this time we will make sure ban Pynjop biang ya u Pius Marweiñ as our candidate of Ranikor nagi state leader so kata kadaw ngi sa pelong ngi ban shifting bayo let's say na po behind the screen something wrong is there they na kata kadaw ngi kum ki nong tray bashir ham jong sir Danggo immediate ni shim ya ka rai ba ngimlong ban bu ya la jong hapo ka danger side we have to be in the safe side kata mut ngiptip ringkat pun mengilap iki messages ba kita akan taken kita ba haka message ka ba ngilap kalau ba kita oh mobile dong chat ngilap ba kita ki inong yalam ba hajrong jong kanika NPP state ba da kumno ru nginom island ya Danggo namar ba this time mentaka kentiru ngin Pynjop don buram biang ya Pius Marweiñ kata ka bangilap lembaki message ka baki share bang bangi osngong ne lembaki message oni hoy mentangi wan hangi kadawi hadin bangila de ban left naga NPP but la de bangin ya rai ban join biang ban join na sya ka BJP de nabaro hi na kalian jungi bila shim ya kata ka jungi menjun ban wan sini sya ban wan ya kendo yo kandidat jungi ban kerpat red iru ba un design no na ka NPP bat ba un ya so lang no bat ngi sya ka BJP